inisiatif PI kum kirim pe yang stan ngide ban yo iya kan ni tengah kwa bangin sutu bai kan ni bagi ni ki teknologi ya kan ni kapor ho ngim ya keren ya ka jingpa ki don sibun ki bangi penon kam lagi ki pamantoi sisa tian rai pio in em bakal donru ya ka bor bakal lutino ya ki kun jongi nangi ki kimi ki pa pat ha ka ju kaporu kadon ka bor ban sim ya ki kimi ki pa na ki kun ha ki kimi ki pa kem don porsu ban syong ya ki ban syong banyak kana bat ki kun Yengi kimi pa banyari perlok bagi kun bat kata kajing iri perlok kandon kata kajing iri ka bajante ngasi ongkum ni ki kun pidai perlok te bat ka hawa pitip sengi pina takat ngadi kupa jong pingan bom ni Ni ai ko bli PUA ha kerteng jong try bo nong pen imjungi which is Chris. Bat ngi pediang skru hai pi barok ki parbanget ki baju pej ya ki program jong ka spy network jong ka KGP sinot pedeng. Ni skru hai ka ban pentip syapi barok ki bapej bakani ka long ka podcast episode ka baningkong jong ka spy network. Ngadi u Marvin Karsono bat ringkat banga hagani ka por ngi don ya I Reverend Wan Bokshula. I balong iwe na ki pastor jong ka KGP sinot pedeng. Bat kum juru ikong banida shisha karkongor ibalong I principal jongka Crossing Christian College. Haka bangin yo iga bangin ya pleo jumut shipor halor jongka Christian Home Sunday. Bat kathim ya kabalabu menta usnam kabaong kayeng Kristan kabapdiang yau Jisu da kadonod baro. Ya kini benta la pensyong nong rem naga gospel kejo Lukas kalnong baspo kerkhot ke balai fra hadu sawo ar kabai thu ingi shaphang kajing lek jungo jong Jisu ya kamartha bat kameri hakabakum kini kapor hakabangin ya shaphang hakani kajing kren kejongi pastor nganwan shoshi ning kongdu bat kata kalong ba ka Christian Home Sunday kadi ka ike bangi laju rakhila bun senam mentah te hakajing suthu kujong pi pila ek bapin penshailam khindiat balai baka Christian Home Sunday kadi kata kasngi ka bakar pang ka ba la arung haki kalender ki jongiru kule sibon Melvin ya ki kentin pediang somba ki jong pi ngi pi abangi ong Christian Home long tongin ong bet ya ka balang ka jongi mo ka balang ka jongi ka roi kasan namarba kirim pe yeng kristan kidan bat kirim pe yeng kristan kidan ki roi kisan namar baka balang kedon ban ya aimen siem ban kersyan lem yaki rem pe yeng kristan ki jungi te kani ka Christian Home Sunday kam dei reka bangi dang long dang menin henrei ka balayat la bon bah ken kisnem te bat kadai ka ski ka bekerpang ha ka ba ka balang karaki ya kini ki ya ka karaki ya kata ka Christian Home kum shibenta na ka bentaban aimen sim susu ya kirim pe yeng kristan na kamta bangin nang laban penrem ya kajing syakri blai kajungi haki yang kisembat ku mga ong nang wasdang haba kirim pe yeng kristan kirhem ka balang jongi kirhem ban haba ka balang ka aimen sim ya ki rempe yeng kristan jongi ru kirhem namar kata ka Christian Home Sunday kadai ka wei na kita ki sngi utrai ki ba kerpang ki bangi rakhi ya ki rempe yeng kristan ha ka bakum ka balang hi barok ka wei ngibu jing doi bu blai unnang kerku ya kirim pe yeng ki jongi bangin nang laban syakri ya blai laban ong paso ba nakaktien nongwe lan nakaktien paring ru Christian Home kadi lupa ka longi longsem ka ba tip yu try te kompani da ngatharai pin laban kam penchai kam ha shu hakajing sotu gojong pi ka e kata ka long yeng longsem Kristan bat ka jinglong jong kata ka long yeng longsem ku blai shibon ba Marvin ba pi ai benta lang yanga banyadon benta hakani ka program bat I pastor Shela bangai ku blai ru ya ki nong sap ki nong pet jong ka KGP sanat pedeng bat kum juru kiwi ru ki bala ban pet ban bala ban yo ya kani ka program ka jongi hakani ka por kumba filas dang kani ka jinga kren ka jongi hakani ka por kaya day bat ka jing rakhi jongi nak ya kani ka Christian Home Week
bat ya ka Christian Home Sunday hakani ka Sunday laiterik u benai me mo ka Sunday ka meningkong jong u benai me man ka snem hamtam hai kirim pe yeng Kristan ki jongi bat kumba I pastor I loong kalong kawai ka lat ban ai men sim bat ban pen hem ya kirim pe yeng Kristan ki jongi te yala dia nga la long ka kemi ngadon ki khon bat kajing so tho jonga ya ka rem pe yeng Kristan long ka yeng ka ingin wan sa Bible mo ka ktien ka jo ublay ka ong ba ha ka sam ka basis pa ofenyo lada utrai te ka yeng kiminot leno ki bate ka nang ta ka don ru su ko hot ha ka gospel Matthias bat kiwe ki gospel ru dangam bakla kapapan kan mau ngi bo Jisu ong ba ya ka yeng ka bate halor mau kalong ka yeng ka baskem tigirim pa yeng Kristan ki jongi kum bangila kitigir hot atli ki pen kan mau ngi don kam ba u Jisu Christ un long u nongrim jong ki long yeng long sam ki jongi bat ba ya kata ka yeng ka jongi lada udai utrai batay kat kum ka sam sis pa apnyo kata ka yeng kan long ka baskem ki nongrim ki jongka haba ong ka baskem kumut ki hot jong kata ka yeng ki long ki hot ki ba scam kan nongrim la nang kam cha shu aba ngi kren chpang jong ka long yeng long sam Kristan kam tam ti haba ngi pet ya kanika long yeng long sam jong ka Martha bat ka Mary pastor tharai ka ek ba phi shem ning kong du ha ka jing prakhat jong phi halor ka jing long jong kanika long yeng long sam jong ka Martha bat ka Mary mo Melvin kanika benta ken kanika kadena ka gospel ka jung Lukas mo kalnong baspod khot ka balai pu pra kum tu mo philong na basdang lai pu pra do sau pu at habang ipet ya kanika jingja kan kanika jing le jungo ka jung Jisu ya ka yeng ka sem jung ka Martha kan but yo iya ki kat tu kat ni ki jingja ki balik singila ban sot nang ni ban pen I ba ki ki baca ha ka yeng ka sem ka Martha ki don ru ki jingya dai ban ngi kan ki asno ru te ringin nam dapat poi ya chata tang ringin supet mas pe ya ki bang yo I na kanika yeng ka sem jong ka Mary ban Martha mo to kanika jing kanika jing le jungo jong Jisu kalong be kum ni mo u Jisu ulet ban jungo eki ka Martha ka penyang sung bahai u Jisu nang ta ka Mary ka song ki kijat ki jong Jisu nang ta ka Martha pat ka bun kam nang ta ka complain u Jisu ko ong pesni ka Mary ka susong sa bet tu ngapat ngaban bun kam tin nang ta u Jisu pada u pen pai tien la ni u reply ka wong ba hapeng jong kita ki jingya kita ki jingja Jisu ong ba ka Mary ka legit ya ke ka bakamba bat ka bane junom to ita ide I jingya tu spang ni ka jingja te ka bangi yo I na kani kan ki ba na ini jingja ka ba ningkong pio I nen ba ka don ka jing piang so ma yu Jisu ka yeng kani ka yeng jong ka Mary bat ka Martha ka jingja ka ba ningkong ka de ka jing piang so ma jong ki Jisu ningkong mo te bat ka ba ar pa de ka baar bre kalong very interesting bahagian ni mo but hai ni bentai baar bre pin iba ki dekot aka yeng kamot ki dekot aka yeng jong ka Mary ban Martha ka di ka Mary bat ka Martha te Lazarus nang bahan rang ni klem mention ni Lazarus te ka Mary bat ka Martha ki respond differently te ya Jisu long ka Mary ka respond dakum tu ka Martha pat ka respond dakum tu kamot kani kalong ka pila ban relate ru ya ki yang kisem ki jongi mo ha yang asem jongi mo ngiru ha ki jongi dai ki jongi long way upenya dai kum tu way upenya dai kum tu long ha ka bai bu Jisu kan te musu ong no kum kirim pe yang Kristan te kamut ngi welcome kan yu Jisu hi jong ha ka yang ka jongi dai tambahan rai kum no pat ngi respond yu ngatrai kum kirim pe yang Kristan ngiru ngi experience ka ni ka ju hi ngi mat ki ju hi ha ka ba ki dekot jong ka ye ki long ha ka jing dai jong ki pat ki dai hala jong irukom ya dai jong ki kan te ka tamel ben trai abiang kong banida ka ka ba phi shem halor ka kom long jong ka long sam jong ka Martha bat ka Mary mo laban ong kum ba ipasoi la kado kham shkmat ba ka Martha ka don la ka jong ka jing long ha ka ba priya Jisu kat ba ka Mary ka don la ka jong ka jing long te ha ka jing pe ko jong phi ka ba phi small shem mo laban ong no ka kani ka team ka baka snot preng ka bu kan ngaso ka ya dai ba bat kilong yeng long sam Kristan jongi menta
Namar ba kumbi pastor ilong hakani ka long yeng don armut ki dekhot bala mention hakani ka hagini ki dekhot. But baru armut ka rukom ka respond jongki ya ujisu kum uges ka pair iway na iway mo. But ngalak ban relate hang ni but menta kani ka Christian Home Week nei kum gi dekhot jong ka balang nadu ngi ningkong ngi yo ban rung. Syaki long yeng long sem jongki para banget. But kumba kani ka long yeng ka respond nani ka invite ya ujisu kum uges. Lak bahan relate menta bat ngatrai kini ki nong yalam ki nong syarai ki jongi ki balik rung si ki yeng kin lak bahan relate ngi let ki yeng menin ngi awan santli ki yeng hatoi ka miet ru kumta santli ki yeng bat kata ka bengi yo I ka respond jong ki hot jong ka to ka yeng mo iway in one play yeng te iway in one song iway ti idon jing shit ja nang tuin ong ngin Aisyah ngin ai kwai take ka relate bahan di kolong very practical Indon iway lani ti la hot na si iway ti la wan syong lang ni wan sngap. Andrai ambaro ki bawan ban syong ban sngap. Namar ba ni sedang ya kum tu nyo baje nyo steng te pila so thui. Por shed por tiu ki blang rit khun ki dang pen khre akot nang ta ki kam ki babon. Ti kalong ngai khu blai ya ka snat pedeng ba ka bu ni ka team but ya de ha bang ayo ban ya ngaso kalong practical but la ba ban relate but ka ka ba ngi syam ha ni ka jingrung jongi saya kirim payeng Kristan. Oo. Kadi nga ngaruh masuk ba kadon jadi bahabat kan ka. Jinglong jing jungi ka pamalasing. Pastor kanika team ka baong kalongyeng Kristan ka ba priang yo Yesu da ka donut baro. Haga jing sungtu ko jong pi. Ka ba kasinot kayo ba ka bu kanika team. Menta usnam haga ni ka Christian Home Sunday. Ba kilongi Kristan kidi ka bikin priang yo Yesu da ka donut baro. Ta. Ngatrai kani ka mde banga ong banga tharai hendrai nganget hi ba kade ka jing penyat ka jong ublai bat ngila don kam ya kani ka team bakan wan ha kani kurukom ti kirim peying Kristan ki ba pediang yo Yesu da ka donut baro. Pi kirim peying Kristan ha bangi ong rempeying Kristan kamut kidai kilongi long sem ki bala ngai yo Yesu. Na kata kadau ngi khot kirim peying Kristan. Tang bahan rei pade pi kamdei tang ban ngai. Kamdei tang bangi la ngai kala biang kai. Hendai kade bandon ka ka eru ka bapen pau ya kata ka jingai. Ka haban pen pau ya kata ka jingai. Kum ka rempeying Kristan kum ban suong no kum ba ngipet namar kani ka team asot na kani ka jingja ba pring jong ka Mary bat ka Martha. Ti pi ka ba pi yo haka Mary. Mo ka Mary te ka jit ban syong hau Yesu kamut ka pelat por te. Kada penlong ya kata ka por jong ka ha bau Yesu dan haki jong ka namar pi kum ki yang Kristan kamut Yesu dan haki jongi. Bat kada sim ya kata ka por ban penlong ban syong haki kijat jong Yesu. Tang ban sunget klem syong haki kijat jong Yesu ngas ngau ba kampat long pura kan kata ka yang Kristan ka jongi. Ti hendai pada pi ban kani ka tim ban pediang ya Yesu haka dok nut baru. Kamut pada ka dok nut jongi haba pi ka haba kengi jong ngoni ma haka ba ka dok nut jongi ka don. Ka por jongi ru ka don. Ka bor jongi ru ka don. Ti lada ka dok nut ka jongi ka don ya Yesu. Kamut ka por ru ka don ka ya Yesu nang tam dei tang yu mentangi beri yu na thai palat long kom tate hakani ka jing bun kam. Rei wat ka bor met bor paru ngidon ban pelut por ya Yesu kan te kani ka team ka ba khot yangi bangi ngin long ki badadan kata ka jingkut jingmut dah. Ndai tang bangi ong bangi dei ki Kristan kala kut dei bangi nadon ka jingkut jingmut. Hagak tin pareng ka balong intentional. Ka badalong intentional kan ban da syong hakikat jong Yesu. Nin saya pulih kam hadin dengan saya pulih hakabu Yesu ong ya kamartha ki nat baki tin tamba lesi kam hadin kan saya batai ita pastor senang ap syusyu ita ki bentang kani kawi ka jingkili ko ai bangan bu lang spi boro arngon bat ka syong happy ba penya persang ban ai la ka jong ka juba mo te larangi pa syakar ko long jingki long sem Kristan kini kisingi ba menta
laban chu ong no ba katuka jing long kinjai ba ka jing long batlem jong ki lo ying long sem kala sedang ikban shong senjor but kamtam katuka jing shurhem ban shakri yo blei kum shi kisem igum bakala sedang ikban ring sudat ring swai mo hil kisi bam ta tharai pisngo ba ki bun ki long ying long sem ki ma de ka ju ka jing sham ba ka ju ko bam ta ka ngamlen ya kata ila diru kalong yeng la jongru namar ba ngamtip kadai na kamdai ngi kadai shishane kadai tangga jing ong bangi ong ba menta mdon porsho ngi ong ba ngi be e ka por teng ngi ong ba kalalim kot pelat teng yun di ngashi ngong ong ba empat ngong dap arpasaw kanta shisim tip kita ki kam usong la sho ban pendap te kum ki long yang kristan ngakan mau image ngi ju hikai ngi min shwa hakipo ngi dai khana men step te ila kersiu ba yangi ada dang stem te min shwa ngi don to ka radio ko ba he ila pen he ka to ka ruai ka to te hap kebe namar balai ngin haban disha mari dap disha ngi plong jing doi day ban miss man ka step te man ka miet ru tip la de homework nei la de bam ja nei la bu ka po la khot ngi happy ban wan te bat ka tu kala hikai yangi man long kum long manta te la de pada nga ong ba kadi ka challenge man le kum ta ka long ye long sam la jong kam de ka masuk namar ba pin bo por ka no baje iwi khon ile music u tu wi khon ule karate ikpa ibun kam ngam pat dek ka jing shed ka ba e ba bat kata ka jing shed hem ban shakri kalahir nga kran shona ka yeng la jong bat habani rung kum to ro shakilong yeng kum ong ye phi ba kan ta yong ni rung kata hi ka jing pen so ba ho ni so tho bangi don kam tang ba hap ban sacrifice ya ka por ka ka juk mantang so ka la along challenging ba ye kilong yeng long sem kumba ong i bani kan kong bani bakini kijing nengi ya kendo baro mata ki yeng kisam kijungi but kawe nakini ki challenges kijing ki bangi kendo kan i kumba kata ka badon kamtam dai kala kenria te kala kenria sya ka tin pareng yang priorities ma kata ka badon kamtam kala kenria ka kenria sya ipit menta kenria sya ki kam ki jam kijing tri jing ta te dan nang ka kenria sya ipit menta pet yang buat ki pa mangi ki pa pe ki kon yang itu menta kala kenria sya ki teknologi kini kita ki bangi semua bakini kilong ki badon kam te bakini kilong kila long kila kenria te kam dade boong ba bangim don jinget tang ba kum kirim pe ying stan mo ngakreni kirim pe ying stan mong ba mangi kirim pe ying stan ngim don jinget syo tang bangi la le sting haki benta ki be dai bat ka jinget bat kani ketika we na ki jing ki bawan hirtma haki ying kisem ki jongi bat kani kan kam dai datang ya ka ying boong no ikong bani ka ying ka jonga mo ka ying Melvin kan tharai wat king jumpi kanya tu pi ngaru kum kupa mo kadon arngot ki kon kajing perkhat ka jonga he bun sin hinga ju perkhat ba long pi ka we ka long namar ba ngadi pastor mo syakri berit jong blai te long ngase isn ai ban pe iki kon namar pi si ong ni si ngom si dan ka jing ong ba usoi taron wan ertma wan na ying jumpi te ki pastor gitu mastan ngapai iki ni ki kon jonga long ngat namar ba nga long pastor te usoi taron ni ertma iki ni te long to no ita ten rai pede tamban rai kam dade bong tang hieng jong pastor ne hieng tu men bestan ne hieng kita ki bayakit ki kambalang ne usoi tan te uan bin napang yaki ba ulayo unum da penstom tan da yaki ba umpat yo te un penstom bat kani ka ba ngi habban kendep den riu ngi habban yo i baki don ki kita ki bangi ong kita ki tma ki ba kenjam sim kita ki tma ki ba ya te ki ba persang ban pentolot ya kajing i kajungi yu blai hakiram pi yang stang kajungi ban poi hadu uput ban ong ba ngim don kam blai ngim don kam ban syakri yu blai long kita kin sawan hadin tangil adap kini long pi ka jaka jong blai kala kam don no
Kam syadid. syadid kan. Kam syadid. Kini gidi kijing pi kiba ngihap ban ya keren kan. Kade. La ban ong no kibabun kumaki juong. Bam habayat bayeng. Tang namar ba keladi kapor ka ba kibri kibe si kam kijam kijong ki ba sikwi pat ki benta. Ba teng ngiju snol ba ki ong. Ngishu I'm a school mo. Yo ble. Ngishu I'm a school da kijing dua yo ble. Nyem dan syu kata ka ji keren ka ba kamlong personal bat ble ka bun sin. Te pastor ngakwa Kau siapa pin ong ya kata dengan sub ong pi ni le. Baik kini ki kentin buju su ong mo ya ka martha ong kum ni. Ko martha pakuslai. Bat papen si tom sat ya ladi sapang bon ki ru. Long papen si tom sat ya ladi bon ki ru ha. Henry tang kawai ke badan kameriti ke lejit ya kata ka benta ka baha. Long ngam te piu in am ya kini kawai te. Kawai na ki bangi ngi pen bon kam ngis ngau baki de ki badan kam. Ngis ngau bi baki long oh ba bende baik badan kam baik. Kadai kini ka jing pen thame. Kini ki distraction deh. Baik endless scrolling mukut syuk kajing imta nang ta pada kini ki notification ki bakot bi ingi man kapor nang ta ki jing pen bernya ki ba jukut ki ba long pi imah kani ka juk ko menta long kalong pidamat ti hayeng asa mal ladi pi man kajing pen bernya ka ba don jingkut te long bat ngi pen stom hang ta ngi tristom ki samla ki apa mit aduh ar beje lai beje long ta te pe ngi ki tinggal so ki ha ba gen ban ong di suong ko martha pakuslai bat papen sitom sat ilade sapang bon kini ki ke ong ide tristom sapang kini ki kan tilong kita kirkom long kani kalong real bahte kani ka distraction ta kani ka bohor jong gajing pentame ban tu no yangi na ki ba don kam kong bani mene pi ong mo bani kong bani ya kane kapor ban duai teng ila ya bon kam kenungin ndai tang bangi bon kam pi yo nam ya kane kawe ka kani ka trend mentan dai ha ka bangi la bujli no ya kani dai iba kamret itu tiar jungi te iba kamret long man step marsen ke long kani ka mana baar balai dai don le kiba kim kan mau syuk kibu ha eru kan long kum kita ken naki ong kata ka juk jong Kumaki lam jumut pigin pasal na kumat ba ka priority ka bangi ay mo kala ban perno ubli badi ban dan ha ka jaka ka baning kong du ha ka jung im ka jungi o klalong ha ki benta ki ba shedien te kata ka di ki ba kata ya ka jinglong jing im ka ba ki jaman sim ka jungi bat kum ki khot ha po kalong long sem le si kata kawan rai ka jing bom shong suk shong san chu wat ki sem ru mo aban ong no kong banida ka i ba kidan ba kipin Masuk kwa ban su kendiat ban rap ya ke ga bai pastori ong pila ngaso tu ke ba fikran fi long ba ka teknologi kala sim tak de ka por ba la so tu hi ba ka de ka phone Henry kum ong e pi menta menne ha ka ni ka jok ba menta de nga ong e pi menne kendiat ba ka de ka jok ba ngia be e ti jing don kam ke ba ki babun ki khon ki haban pas ki haban school mo le nong tu pede kumo ong e pi menne wi khon le karate iwi khon le music nang ta ki haban sigi swimming lesson nang ta ki haban sigi tuition light not na kata teknologi te yang gi kemi mentaru kadi ka challenge what ban shed ban shed ru mendai ko menshwa ngi email su sarwa su sedi uphan ngi bam brush ta yawi song ti pendu pan sedi mentala dan long ngahap let ke online cooking class ru nama hamnang because ki khon menta phimnang ban shed kimbam ani kamdai ka basuk te long hoat ka teknologi ka phone ngam ben ka ba phi ong manesh phanga bible ru ha ka phone ya di simet ngan ben nama ila di runga pendon kam ngaladon ka online bible app ha ka phone nga kasyong hangi kumningi pendon kam teng ngile shabaya brio teng ngile sha badap snem la ne jesang pentengan la ne kumtate ban refer ka suk ngili kim thai mo ka bag ngi thap
Shatri ngiter om ngiter ras ke Bible ke behe te la kia ke online app ru ka don ban pensuk yangi kasong padangi kumno nginang ban pendon kam te kata nga suka ban wat so pesor em có biết cái lòng công tác cái nghề cái bi cái này mình tan đây lòng nga pan ngan om yang kom ni i kong bani ba yang hilang mình ta kat ba pinang yo ban đây lòng bat te kat pinang yo ban bat mo pet Mana dong ni bro atlet ka tharai ka ha kadang yarapkan pet pi habau long ni penwan dur bin nak ni ka jingja jong ka Mary ban martha te Mary ban martha to pi tharai habau jisu ban ha ka ying jong ka Mary ban martha ban haba ka martha ka trikam hatu ka le pop long hatu ka le pop ka martha kam le pop pi long bangin pendon kam ya kini ki kita kitar hatu ngi le pop ngim le pop tang ba ka silong tangkat ni modern ma pi te udon utrai te hayeng jong ka uni usim jong isim utrai jong gitrai ba unong penim jong ka udon hayeng jong ka te long ba ka silong tang community ijing kai long ba kadi benang banjit ya kata ke badon kam tam te kalong itak kan long kino ru kiba ngila gi bang yo tang ngi ong no i teknologi bang pendon kam kini ru kidi gicing kerku tang ban kalong silong no ba ngi hap ban smutu ke ke bakam don kam ke kamut ba ngim don kam tambang ngi de man la ban don ita ipor ibangin sutu ba kane ko ka kam don kam na tharai ngin bat syua kata ka benta ka pengi keren sapangka je di jong kilong ilong semmo haka ni ka juk ka benta aku abangin ya kam syai kan dia pastori ka benta jong ka marthabat ka Mary mo marba boro anut kidon la ka jong long kalong ye jong ka marthabat ka Mary la ban ong no bakadi kalong ye ka ba sebun mensiam ya kan priang yo Jesu haka long long sem ka jong ki bat ngila ru ka ban syam bo Jesu tenat ban rung haka ye ka sem jong ka Mary bat ka martha na ka por te ka ka ba pisham ba ka long kerpang mo haka long sem jong ka Mary ngala yo mata ka pinulong ka ka penong kerpang ya kan ka yeng jong ki mo to haka gospel nei ujisu uya kenduk pati bat long kidan ki jingja te ki uya kenduk bat ka Mary bat Martha bat Lazarus mo to ka jinglong kerpang jong ka ni ka ying jong ki kan kawai ka beningkong kum tu mengong menen pasang kadi ka long ying long sem ka bapdiang sungu ba yu jisu mo kadi ka ying ka bapdiang sungu ba yu jisu pe ang tungi puli ha ka ni ka benta ka Martha habau jisu wan ka pediang soba ti long kadi ka ying ka balong welcoming nang ta pade kani ka ying dai kamut ka Mary bat ka Martha kidon ka jing dai ka bajan babat bat jisu ka Mary ka Martha nang ta u Lazarus kidon ka jing dai ka bajan babu jisu udah pen pau ru kata ha ka ba udah pen pau ong baki dai ki ba u it te ha gospel ka jong Yohanes ha gospel jong Yohanes udah ong lenong bakat we udah pun pagi ni ki banga i te ka Mary ka Martha bat kum ter mo ti Jisu ambat kini bat ka Mary ka Martha bu Lazarus ni kidon kajing udan kajing dai ka ba kerpang ba bat kini mo barok laingut ki kini ni ki pen pau ya kajinget ki pen pau ya kajinget tang ba ha ka rukom ko per ka Martha ningkong ka Martha ka yu trai ka pediang sungu ba yu trai ka ying jong ka tang balong ka pen pau ya kata kajinget jong ka pade dah ka ba kabun kam penbon kam na ka menta utrai mo jusu wan kawan man penbiang long kamta te ka Mary pade ka pen pau ya kajinget jong ka dah ka ba ka syong hakikat jong trai ban sya skor ya ki jing hikai ki jong u nang ta pade u Lazarus pade kum tu Lazarus ngiken ma ko ni ki jing ja ki ba jab Lazarus kali ki jing penim ke jong jisu Lazarus but uni Lazarus pade u pen pau ya kajinget ke jong u dah kaba ulong kumuta ubah ulong kum kata ka testimony ka ba penpau ya ka bor ka jong blai ha ka jing im ka jong u long ki pau te kita te bat kalong ka beding kani ka we kani pada ka bangi hab ban yo i ba balai ba jisu balai kani ka yeng kalong kerpang bat ka we pada kalong ba kani ka yeng kalong ka yeng ka ba syania au jisu hakipor baro jong ka jing im mar senja ba Lazarus upang ha Yohanes long ka we pinda puli kani ka benta haba u Lazarus upang
Mary ba ka Martha kile chu Jisu ki ong uparlok jong me upang Tahu. te nang ta pa de kile ya thu ti Jisu Tahu. upang ru ya thu nang ta ndah ba ulai undah ba u Lazarus uyap hapring jong kijing kustai jong ki kile chu Jisu ki ong balada mami medon unjung dalayap Tahu. long PUE kan ni kata ti kan ka family jong ki Kade. ka family jong ki ka ba Shania au Jisu hapling jong kijing pang kijing stam ki ba mare shu te kelum pa de haba pipet kelum pa de kan ni ka long yeng long sem kan long kam dei te ka long yeng long sem ka balong janai namat num dan kanu ka long yeng kristan ka ban janai lut Tahu. Kade. hapdeng jong kita kijing bom janai jong ki aka hendai haba kadan ka men sim ka jong kita ki dekot jong ta ka yeng ki ba pen pau ya ka jing it ka jong ki yau trai bat ki ba persyang ru ban le ya ki jing ikai ki jong trai wat hapdeng jong ka jing bom janai ru Tahu. ublei it te ka bom ta ke Kade. ya sila benan bdeng ki long yeng jong i ki ba pi perkat ba namar bangi ngimlong janai ngimlong biang yo pitare buji su mi am i taman re ka pokong san pada kalong ba kum ba kini ki pediang soba kamut kilong yeng jong ngiru ngidi ban long ki bala kloi kin man pediang soba banda bo trai udan ha ka yeng ka san bujungi sibun ki banja ki kamba ki banja ha ka yeng ka jong kum ba ki ja ha yeng jong ka Mary bat ka Martha Kade. Kade. Laban ong no ba Ujisu udan kajing yelong perlok ka jan ba bat kan ni kalong yelong sem mo. Ni ka ba pipi suang ko manina lada pidan ka ba pin benrap halor jong kata mo. Kawi ka bangi jushem kalong ba Ujisu usmol tenat ba ban rung ban mi. Hakan ni kalong yelong sem. Kandiat nga shu yo na ka ba kren i pastor mene ba ka Mary ka sultanat ban shong haki kejat ki jong Jisu kamut ba ka sultanat ban sngap i jing hikai ke ba Jisu uai kat ba ka Martha pade ka bun kam na ka benta Jisu te itu i jing kren jong pi ila kata ai kandiat namar ba ngie bun kam Kade. ka don ka difference haba bun kam bat Jisu bat na ka benta Jisu Kade. ngila da biak leng bai kata ha ka po ka jinong ha ka po ngidang ya na samlali mswa ngidang kam ya mo pastor tu ka por ngiyakit kam je sang khana ngiyakit kam je sang samla jan mi practice la jing ruai ani ka jing bun kam Tahu. da don ligi je sang mo ki bakrapang ha ka balang Tahu. ngi kan thai le ka decoration ngi hab le ko kwa ngi hab practice chai ye ngi hab mare te ka ka ba fi kran menne ka pen kan mau yang ngai kata bat kata ka long ka ba ma bat nga try ha ka wei pa wei ka long yeng ngi don kita kit khot Kade. ki ba don ka jingere ka bajan ho ngi don ka jingere ka bajan ba Jesus Christ re ka ba ngi jit ban shong ha ki kajat la ni ban bun kam te yo shu kum no ngi bun kam Tahu. na ka benta Jesus Christ Tahu. yo ngi kum klet no te ya ka yeng ka jongi bakan don hajan Jesus Christ Tahu. Jesus Christ uba kloy kum bai lapan kamay pastor uba kloy uba sultanat ban rung haki yeng ki sam ki jongi bat kan long ka jingker khu ka bakrao lada ulong uta u mak shi dan tu ka jing tho haki yeng Tahu. Christ is the Head of head of this house, Tahu. the unseen guest the unseen Unseen guest. guest. At every meal, the silent listener to every conversation. Lada ka long kum ta kum ko to ka frame ka bangibo hagi jing khang gi jongi. Ki yeng jongi kin long ki ba ma chi sha ya ka jing suk ya ka jing kemen ba ya ka jing ka khu. Kade. Uji su da ki yeng ka set ba jongi. Kalau syibun komunila yang kata jing pen mau jong pi ya kata ko benta. Ni judan haki yang kisah ki jong ikat bang yang jusung thu kata jing kodor mo jong ka jing don jong Chris. Lara un long kum uin ni khot apo ke long yang long sam ki jong i. Te long ba shong pin nak ka dau kani ka team dai ka ba pediang so ba ka ba khot yu Jisu ki jungi da ka donut baro kamut ka donut ka di bendon te ha kata kade. ha kata ka jingit ka ba mangingi nginget yu Jisu kan Pasor laban ong no mo ba kum ma pi kdo shi ki benta ba kham shakmat. Ba ki don buon jat ki jing penwit nang ni nang tai. Laban dong no ki teknologi ki ba ngingi penon kam. Laban long ka jing buon kam. Laban long ki wepet ki benta mo kum ba ni laban sung thu. Te ni ju ong ba kalong ilong samru ka di ka shlam sandur ya ubriu. Halor ka akor ka buram ka budi bandon. Kaktin ka thli ka jinglong hok ka jinglong shida but kham tam ka jing tiblu tiblei
nadu ba udang kena hadu ba undalang da larang ba mo. Kat ba hakin kising ki pementa kijing senu pat ikum ba kilanang san kum kinyut ki ba persyamban kejap no yo tu sembai uba paham mo. Ti haba pe jikin kijing senu hakeleng saudong jongka jing im ka jongi. Kumnu tharai pio ya ka jinglong jong kibriu syapang la ka jong ka jing im nga ngala banchu ai kawi ka nuksa ba kata kalong bale si hakini kising pementa kibabon na pring jungi ngila long bom adakar kajing long bom adakar lani ka disiplin ka persyang ban pinkelano e kata kajing long kebabaha jung brio bat ka persyang ban wan ra e kitaki ya ka ike kajing kala ka banang babaha shikapasnio ba kata ka jujia om tang hakashik lemat nri nakapor shikapor mo nakalayo e ban syong tenrai kamut ka penkelai ubrio nakajing long babaha shikajing long basnio tika isu pastor tharai pi perkat mo long syapang kini kijing ja syapang jong kini kijing snio ki ba don hakeleng saudong jongka jing im ka jongi to ngan ngatrai le si pla man mut yakini ki kor ki bor teknologi le si kataru kala kita mande akan dikuin ki discussion ban ngatrai ka dek ke ba ka bangidan kama man keren ho namar ba pi ho wala da ngitip mga ma pi hang ni ngi syong ngitip ba ka teknologi ke ka ba na kam ta jingi bangin penan kam mo ho ngi su thu e kata taman re kawai na ki jingkeli ki bangi hak ban keli nai kalong ba hatu kani ka teknologi kalong neutral na em ho hatu kani ka teknologi kalong ka perkhat nem ki khon ki kti jong pi ong no ka mobile phone ka mobile phone jong pi ka perkhat nem ki khon ki kti jong pi ngathrai bon ma ki kimi ki pa ke ni hab ban yo i ke ni hab ban su thu ba kini ki teknologi ki bangi penon kam ha kani ka sengi ken ki don ka bor ha ki ban pen kerni bat kanu ka bangi kerni hi kamut na ka babangi poisa ka basniu ka penlong yo brio ha kata kerukom te kamut ba pi menta pen mo pin i bon ha ki kimi ki pa ki ai ki phone jong ki khon ba pli kim tip ong no kim sngu thu te ho menta ka ni ka phone ka ba pi ai ki khon ki ti jong pi ngi ong ki don ki electronic eyes ha ka ba ki yo i ki ni ki khon jong pi mot i khon jong pi shong marwei bat ka tu ka mobile em ki don ki engineers ki ba de ki hajar ki ba ka Silicon Valley ka siu ya ki kedor ka ba he ba ki ken monitor ya ka e ka ba ki khon ki ti jong ki le ho but pinang takadang yung addictive by design. La design ya kini ki teknologi banlong addictive. Te haba kani ka teknologi kalong addictive pi ikum kiram pe yang stan ngide ban yo iya kani tenga kwa bangin sutu bai kani bakini ki teknologi ya kini kapor ho ngim ya keren ya ka jingba ki don sibun ki bangi penon kam lagi ki bamentoi sisa. Te hendrai pio in em baka donru ya ka bor baka lutino ya ki khun jongi nangi ki kimi ki pa. Baladangi su ai be kum tu. Bon ma ki kimi ki pa kani sngi ki ut bakim yo ikon shu ki kon ki don becha ki jong ki kamera te pi ngi haban kali te balai kalong kum ta te pi ka daw kalong ba kini ki kor ki bor em kim dai re ki balashna na ban baki ki don haki ki sem jong baki da perkhat ki kon ki jongi mo manta ki lapoi ka perthai kala nang yan ho tanangi nang sa long ngi haban su tu te ho ngi haban yo i ki jingma ho ni haban ki jingma kan to but kani ka teknologi ka don ka bor ban sim ye ki khun ki ti jongi nangi ki kimi ki pa but ha ka ju ka poru ka don ka bor ban sim ye ki kimi ki pa na ki khun ha ba ki kimi ki pa kem don por shu ban shong ye ki ban shong banyak khana bat ki khun ki ti ki jongi ka por men step ka de ka por ha ka ba ngin kudup ngin piam ngin do ngin i ngin sneng ngin karawi ki khun banyak keren ye ka tin ke jumlah ndai ki kimi ki pa ki lalap mit ha ki ne ki kor ki bor ho mas khi menta pi ngatrai pi menjuram mas khi menta nei ngi mo hati e nei yo hati ki mobile phone bandangi la yo nei dangi la yo ini mobile phone jayu ho dangi la yo ini mobile phone kemudian ngila berniat tu ngila kelan lu ki bidan kam ho bat lak ya kani ya kum kata kaja jingja yo pimut bakaja tang bat pi nei lani tang bat nga nei kadi salon sa salon sa paro kilong kumta ho TPI nam kani ka ya ngi ki kestan ka kata kom no ngim dan porsu ban syong hakikat jong jisu kan ho mut ban puli ke ketin ke jong blai ban duai ke kimi ki pa ngim dan por su ban
ai ki ku tin ti Melvin nak tak daw long ong ngalong ba kini kitiar kitar kikor kibor kajingya jing pasai kindon hang ni kin sa bat ni Tahu. tambahan re kadok nut jongi kan kadon hang ni ne kadon hang no Kadon shui. Kade. di long bat ya kani pada ngat sabangan ngan pen kut Hao, ini ta hao. bat ya kani pada dai long kham tam nam ta jong kini kimi ki pa ki badon ki khon ki barit usabi ya kata udon ha ka ti jong pi Tahu. kumno ba pin punya ya ka yeng jong pi kuno ba pin penwan dur ya ka kum kata ka yeng kristan ka badon kapor duai Kade. kapor yaro Kade. kapor mani bat kapor ban puson ban berkat Tahu. Kade. Kompani dah banshu penbuat dia kata ka bentak bai pasal la keren mo. Laban ong no ba ki kimi ki kapa kidi ki mau bersih hujong ka long long sem ke ban kersan. Ya kalong long sem borok kowe haringkat ka jing kersan jo ki khun. Te ha ka jing ikendu ko jong pi. Ka e pitharai ka ba ngi kum ki kimi ki kapa ngi la ban yarap ki ya ki khun. Bagi ken la ban long kum bagi ki di ban long ya ke ba ubli kwa ki ban long kan. Ki kimi ki kpa ki dei ki ba ningkong ki ba mo na do i khlung i mi seperti nei ki don ka benta ka ba khmat bat ka wei ka ba ki kimi ki kpa ki la ban ai ka dei ka por ka ba kordor palat menem tu ngalong bangia ong ba mdon por ndai ka por de ka wei ka ba kong san la ngila ban ai ka por ngidon por ban ye shong ban ye kren ban ye sneng ban ye pen i kata ka dei ka balang ka ba kong san ba but ye ledi ngadon hapo college don beki khana beki no hikai gum to ke ka ba ngai i ba ngidon kam palat kenika jinge dei perlok Kade. ye ngi ki kimi ki pa ban ye dei perlok bagi khon but kata ka jinge dei perlok kandon kata ka jinge dei ka bajante Kade. kanang ba ki khon kin shania yangi kin la ban yathu yangi ye ki ba ki mo ki kando ha school ne ha class ne shini stai ba ki late kata ka dei ka pomsan Kade. but kata ka jinge dei ka bajan but ningkong hi kata dei nak kata ka por la dang ila ban ai ka por Nasu tenan kata ka bentak ba pipi ko do ba ka jinga long perlok. Apeng ki kimi ki papat ki khun mo. Kata ka la de lupa ko wina ki no rem jong ka long yang long sem kristan. Te pastor ki don pat ki ngasi ong ni ki khon ngonga pidei perlok te bar ka Tahu. hawa pitip sngi Tahu. pina dakat ngali kupa jong pi ngan bom ni tum lenta Don ki kimi ki pa ki ba tingkai mo wat dia udiang sempat na bentaban penbai ki khun ki ti jong ki ru te pastor ha ka ji su jong pi su de ni em ha ka ni ka juk ko pementa ba ki kimi ki pa kin tingkai to udiang sempat mo na bentaban penbai ki khun ki ti ki jong ki bat kom jul kong banida le si tharai pil pindon hi la ga jong ka jing shem mo halo jong ni ka benta na ngate le dengan ong ngam ong nak benta ki we mo ngate nga ong nam tai le di kum kupa kan ba lada ka de nga bangan bom nga hap hiban penon kam long ngamut abon ong tin bom de kala sup ba kata tambahan re lada ka de pan penon kam yuding sempat ngem de ban tengkai kan mo lada pi lada ngi penon kam yuding sempat ngipen sniu kena Kade. long kum tate ti ngai tengas ngoba tambahan re pade ka de ban lon pat daka rukom ke Tahu. ya ka benta ka ba pide ban pen i yo tau ding sempat Tahu. ka di ban don ka tau ka ba long si saban kum kata ka ban sneng ban krau ban kentu te Tahu. long kam de pat ka ban long hadu kum balik balat te Kade. amar kin don ru ki papat ki ba kim nang ban tingkai te Tahu. teng ki dom ye pi namar ba ki pen ijing dom ye pi ki bom mi ki kun hadu ba la is nailong kata pat te kam ya ke long ka jing pi wat ka bom ka sempat ya ki kun ru ka de ban wan da ka jing start boleh Kade. kam de ban long da kata ka emotion ka jung ite Tahu. kam de ban wan da kata ka jing
perkat ke jungi ke jing sngow ke jungi pi teng teng ki khna mo ngasu ai nuk sai pi ki khna apa ki le kai teng khu am ki khun jong no teng teng namar banga du ku pa os ngu dom mi te rum ni Hot ngasim kan. ngu na bom mi ni khun na jong long ha ka jing start te Tahu. ha ka jing start ya ki baru en bat ngatrai maka babiang ba ka kita proverb kan pun kini ki jing sneng ki jing kai ban pen iengi ya kerenti ka bangi de ban chit kan kum ki me ki pa la ka long na kam ta ki khon ki ti ki jungi ru kan ta ha ka ta kur kom kan Tahu. Company dah kai ke pidon pin ong halo juga ta ke bentah. Nga long kumni ko mga long menta day na maruding sempat. So imay, so ipa, imama ngi bon pa ki mama ki pasan ki pakhana mo. Te bat udon ka benta ka ba uding sempat ula ong kumno ula hikai la betin dan ti yangi. Nai ha kan ka juk ka ba menta pa de kam de ka basuk bangin shu penan kam penyo uding sempat. Wat haki school rumanta kim sha shu. Tahu. Ngi min shwa te ngi klet kham tam mo klet ka kot la sha hab le ni ka kti him nang tables hab le rom ni ka kti dai menta pa de ka an kam sha kino hikai menta kim la ban punish dai kata ka long ban yada yaki khana bat gidon ki na ki liang jong ka an ki ba ngi ngim dat ba tingim da ko ban kren dai kumba ong i pastor pa de kalong pa susi pa de hoit ka an ka don ban yada yaki khana andrei ka ba susi pa de bon ki khana ki long victim mo ya ka ubam de ban penan kam sha andai la penan kam palat Oh. ngiu i menta ki leng ki jaka ki baja isen ai ki khana ki ba mo kumba ong i pastor le se yadam shikmi shikpa long gingat ki khon bapli Kun. But teng let's say nga kia ka jing tre mo ka kam ka jam wara siya yang ya ka to. Oh. Bapli ki ngop ki khon ki bam te ai ru em long bangi express ya ka let's say ka jing kia jong ka jing kit la ni ka nei te kalong ka ig basosi hendai la darang mon pendan kam uding sempat ngai la ding adang pendan kam Tahu. ting khat na ta ka dang Namar ba. ni ong Hot. na ta ka dang ni ong ba long idon kam ya ka jing start Jing start. lay ka ba Kade. un ya lam ngi ki me ki pa kan Kade. Kade. bat nga tharai ki di kini ki ba long mangi kum ki me ki pa ro ngidang don kam si bun hi ban Kade. ban sha ya lam te Kade. kam tam e ha ka jing ya lam ka jung uble kan bat na ta ka daw nga tharai ki di kini ki ba penlong ngi bangi hab ban tem ko siu kon trai Kade. ban duai ban ong trai ai ngai ka jing start Tahu. ngade ukupa ngade ka keme kumno ngan hikaya ki kun kumno kat nu ngan penon kami uding sempat Oh. long kum kita te Kade. Kade. Bat la ban ong ru ba ngi sung thu. Si sin hi ba ki kimi ki pa ki long perlo ba ki khon. Ka ba bun sin ki khon ki no di ka ba kin share lo di ki baro te ta ka daw kata ka pelan no na ka ba ngi shok ngi sempat ki khon mo. Haba ki pen paulo di ki baro ka ba ki don apa ki don no bi man sim jung ki. Bat kumba ti jo bli ru ka ong. Ya uba ubli u i usneng usempat. Bat kita ki jing sempat ke jo ubli ru ki dan ha ki ru kom ki ba per ki ba tang ubli. Ha ki jing start ke jo ula ek ban pen champang pat dingi mo ya kita ki baro. Te gadan stangkat tu kan ki benta ki bangin ya keren halor jong ni ka theme jong ni ka Christian Home Sunday. But pastor ngakwa ek ba pinche thu lem khin lian ka ka ba ki long yeng long sem kristan ha ki sing ki ba menta ki don kam ka ba ki kin don ki chat jing long ki ba kum no khna ba ki la ba ki kin don ka jing ade ka ba bala ban penya de bat ka sau dong sau kun ka jong ni mo to ni mo ha ka ni ka juk ka bamenta ka bangin penhe pensan ki kun kan ki don sibun ba ki jing e mo long namar bale ka perthai ka hikai te ki ki don sibun ki jing hikai ki ba hikai ki kun ki kti ki jungi na sabar mo kani ka perthai jong ka jing like lut like lan ka perthai jong ka jing kwa raha long kini ki turte sa ki kun ki kti ki jungi pat ki jing hikai ki babun jat ki babun rukom ki ba ki wan long aba berkat ya kata long so sisa ban long ki kimi ki pa ha kani ka juk ka pementamo long ngi bun ba ki kimi ki pa ki ut ani
pastor si taman penhe ki kun teng ki kun kim ngap teng ki kun ki ya long mo ngi touch tang ngidang ye kata tang ye surface level mo mentah kala poi ka por ka ba ngimla shu ban define mangi ka identity jong ki kun ki jongi ba ki kun ki define hi la dite long kata ka pertai te long hapleng jong kini ki nei long mangi kum ki pa tengi long nga shep ting te mo nga shep ting kan te henry ka wei pat ka ba ai men si me nga kan ka ba ai men si me nga ka de ka tin ka jong blai proverb arpu an riu ka ba ong hikaya kunna men ba udang kena ti unum kan ria no naka wat abau la temen but itande ilong kum ijaka ibang bu ya kajing shania jonga baro mar kani kamdei tang kajing ong ka ba hikayu kunna ndai kadai ki jingkular ki jong ublai pi hikayu kunna but ublai utrei ko pat kakam ba unum kan ria no wat da ba ulat temen te ngamut bendong ba kai ka ngamut bendong ba wat hapdeng jong kini kijing hikai ki ba bonjat ki ba don ha kani ka jeli jongi menta kan tian rei kum ki kimi ki pa kristan bat kum ki rempe yeng kristan ngi hap ban hikai ya kijing hikai kristan ki jongi klam da shep ting bat da ka bat scam ya kijing kular ki ba bleu kular yengi ha ka kita proverb arpu anri bangin hikai ya ki kon ki jongi nadu bagi dan kena bat ya ka batam nang tangi susania ba uni ukun jonga la ni ka kun jonga kinum kendria na kani ka bangal aikai jadi kajing shania kuma pipi ko mo company da kum kakami bat kum kono hikai mo la ban ong no ka bun sin ka judan du kajing kemilenti naki khon bagi ken job haki iki baru bagi kiale bat hateng ka judan du la ban ong no ijing high pressure ya ki khon ki timo bagi ken kot chaka thong bat teng ki khon ki ti ki ju persang hi henry habaki ke mla hatu kadeni empat ingi bangingin sengudu mensiam tinang ta shushu hakan ko kom nginang la shushu bangin ai mensiam padi ki khon bagi nang kiu shaprang haki ki prop ki le Kublai shibun ya taka jengkeli namar ba ngahap jubab hi ila deshwa namar ba ki khun jong ai kidang rit bat kumbap hi lapan kan mau bang adon po college bagi kena kalong ke ba songsi ba ngi thau ya ka jing san ka jong ki khun bat ki kena na ka academic performance kata ka ba mo amtip kala sulong automatic nga ki khun lak record ngatong suan ye lak record nem la shadon test wah exam la yo rutin kam record pala kata ngamtip so thu te kata bangim dai henry exam final mdan kam le show shoto cartoon mdan kam pet tv show la up mo harun lakut exam pin sayo automatically ngim ong henry ka jing kwa ka jongi kum ki kimi ki pa ba kin wan chakmat so tenat hikain mo ba ki wan chakmat ki keu na ka ka kelas barwa na ka jing doi men mir rungi doi kum tai ba ki ki khon able tu kur khui ni ki khon bekin he kin san kin ya na ka kedan ka kedan bat iki kena ha kelas ru ka jo ngila jan sedang ka semester exams so even semester exams ngila jan sedang ngidang syu rutin na po university men nin men singi ngin sedang second week of jong ubnai me bat kum tai ki kena jong ru ka jo ngi penlong test ngi penlong first test second test nang ta de kan don ke exam the purpose of exams is ban pet unu khana ula long ne ban promote you sha ka tai ko ka kelas la du la pas itu ka kelas dan kiu sa sto ko ka kerdan tu la long fit ban le sa ka tai ko ka kerdan te ka don hi ka pressure ka don hoi ngim ka kambha bat kalong ka ba sosi ba menta wat hakani ka state ka jongi jat ben ri jongi ngim da yo so than ki ba sosi ki ba ja na ka ni ka pressure kan ndai menta tingila yo so ba let's say ka jing kami inti jong ki khon jong ki kimi ki pa ya ki khon ka long palat te ki khon kaleng india gi state sling yo so ba namar balai ka competition kala jur palat nang ta pade competition nang ta pade let's say namar ba ka jing ya kni mo ki gi state se mo ka population ru ka bon mo tang admission ban ya fight nang ta ki kam ban ya fight
let's say kita Kadi. kibam day ban wan jing sha ha kilong yeng long sem tang ba ka society try kala pen ayu ya kan ka jingmut perhat ka jongi menang patai kalau ega ba sosi andre kadon Pastor natharay ngan kamshay na pi halor ka benta jong kakamram la pan ongno jong ki khune ki kimi ki pamo ba kababun sin ki kimi ki pa ki persyang ban ai ka bahatam e na mata ki khun ka bahating hating ruhi nong ki khun kim la ban su thu e kata ka jing ai jong ki kimi ki pa ki ju pen phai nia ki ju pen phai ting ting de ti ka ba ti e mo ti kum nu pidon e ba pi pen ong ye ki khun khna ki khun samla ka jiga de jong ki pat ki jong ki kimi ki pa Efesas nriu iwe. Pi ki kun tu ko ngu ialah gi kimi gi pa how to rai. Namar kan ni kalong ka badaiken. Long ngan long su yu kin na lot nang ta long pi ki kun long pi dei ti ban ko ngu. Ngidan kam ban ko ngu ki kimi ki pa namar ba ngi dang dei ki kun bat ngi dang don ki kimi ki pa ki bang ngi dang dei ban ko ngu bat kaniru ka dei kat kum ka tin ka jung blai ka bahikai ngi bangi dei ban ko ngu ya ki kimi ki pa ten dai pada long kum taken ki kimi ki pa ru halor jong kan ni ka benta pada namar ba ki kun ki dei ban ko ngu pada long ki kimi ki pa pat ngapat ngong kum ni kan ba pi ki kimi ki pa pi dei ki ba kam start ban ki kun namar pila dei ki kimi ki pa te de wa dum pen ko ngu ka ki ya ka ka ba kim dei ban pen ko ngu kan long kum taken long pi ki kimi ki pa pen bishar ba ka pi pen ko ngu ki kun ki ti jong pi mentan i kong bani dang ye keren spang kini ki pressure pe kenyo ba pi mot ba pi bu ki ha ka pressure ba pi ong ba kadai ba kin pen ko ngu te kata te long kum tak ni kum ki kimi ki pa ka kamram ka jongi kadai bangin nyat ki kon ki jongi ban ya rap ki ban kin ya kam tang cuba ki la banyak kat tu ni rap pen push ki bakin la pentam kin dia ten rei kata ka jing pentam jongi pat ndai pat ban nyat ki sakaban mensau Kadi. Kompani na ka iba pido na pipen ong haro jong kata ka benta. ngamut ban kli i pastor aduh kalau practical na em kata ngiyo in em ya kata ho ngi tip ngi mensuan dai am tip ngi puli kum to pi gi khon to ko ngo ikimik pangi ko ngo bet ndai ngasham te ba ngale ngasha ainia ba ki khon sha ainia ba namar ba mo kum ngo ong pi menete ngi te ngim juno te ban juba mo te for example tang itifin ngi ti me song kum to ngi bambet namari me ong hambam tifin kumut la rio bedo dieng mo menta pat i khon yong pimnang te ban shet mbang te ngaro la lost at words menang shot bangam nang ban shet takadang wa pi bang hap like stock online cooking hap like namar ba kala long pressure yan ngam nang ban shet kum nongan mai gi khon bikin ba me ke bikin bang kala phe pa ka situation ban shu ong pi gi khon to ko ngong i khon phongum ni phongum tai men shwali dang ret i khon shop ni bible class ka long ka jing ya namar ba nga ngaji dak wek sabti itu yang em nga kwa ji dak ka sabti ko ba kam de ka basop akadi ka jok mun ta em ani ka ba ka long pressure ka long challenging ba kham tam yangi ki kmi gi kpa jong ki khon ki brang ret te long no ki long yeng long sem ki barang sedang long ka kum ta ken ki khon ki barang hapo ki shi khatsan snem arpo snem ka de ka pressure ka ba Kai iba long practical si sha ko pi ong pi ting ting ni ma lagi jong jong ji e wala ba chu ong no mo practice makes a man perfect haring kat ka jing yeshem na ka por le si kata kan nang wan ra pa de jing long ka ba janai ha ka jing long kmi long ka pa jong inam ta ki khon mo te pastor kanika benta ka bang keren na adu dang sedang hadu mentah ka ba de shapang ka kalonging kristan ka priang ya uji su da do baro ka khot yangi ba ngin pelong ya uji su kumuta u nongrem jong king kisam ki jongi te ka ka kubor mo ka pi don ba pi pen ailam shikiwi ki long ye bakin don ya ka jinglong ka ba ka ba kum ka meri ka don ha ka long ye long sam ka jong ka ya ka gani ka de ka babiang ba ka jing kili jong pikan
Bat iba don kambah iba kum kirempe yang kestan kiba bangin da perkat janai bai kani. Bat kata kalong ba ngidei banda don da kajing temu ban syong hakikat jong Jisu kum baka Mary ka syong banang takadaw nga ong ipi mene kamau masdang. Itu ibenta iba ong kum ni te. Jisu ong kum ni te Jisu ong. Hendai utrai uli tu bolong kumartha martha pa kuslai pa pinstom sat yalis pang bebon hendai ka bet kot basa pu arun. Hendai ka Mary tangkawai ka badon kam ka Mary te kala jit. Ngihap ban jit te. Te ngihap ban jit kamut kadika ka bapihap le am pihap ban mapi pihap ban rai kan. Te ka ba ka bang nong kiba ngasngu kini kilong praktikal ba. Ba kata kalong jit ban penlut por bat ublay menstep what no mistake kata menstep lada pidi ki kimi ki pa pidang don ki kun ki barit menstep haka jaka ban shim ya ki ba ben bernya ya pi shim ya ka ketien ke jong ublay bat puli bat ki kin yo ti ki jing bam jong ka ketien ke jong ublay kamut pila besai ki da ke jing bam da ka ketien jong ublay na duk dang step kamut pi puli bat nganya tu pi lada pi puli kan lada pi puli bat ki kun men step ya ka ketin jong blai man ka sngi pi puli pin si i ki kamba ki ba blai ule ha ki kun jong pi kin la ban kan mau ki ti dekot nomor blai ki kena ki kun jong ki dang red am bat ka bor perkat jong ki kadang klan ba ti mudur lada pim le rai kata menta bagi dang red pinsa lat no ti por iba ka jabing jong ki kadang seiso ba te bat pi ka ketin blai ka ong ayu kasam ka pasis pakat kenai dekat ubakat wei ka ong ngalari kop ya ka ketin gejumi hala ka do nut kenang bangan om le pop ya me ti pm kamut na ka benta jungi kirim pe yang kesan kani kalong praktikal ba baka ketin ke jong ulei kan yo jaka kan pat aba ka ketin jong ulei ka yo jaka haki kun ki keti ke jongi haka ying ke jongi kadi ke kasam sis pak kan sis pasan ka ketin jong kalong ka syarak kalong ka jing syai ti long ngidon kami ka tin jong blai ha kani ka pertai ka bangi i tang ka jing dum sudah te ka batam ti kamot ngi haban long intentional ya kata kum ki kimi pa kum ka yeng ka sami ngiri ban pelut ya ka porban duai kata ka bening kong mo ka ba ar pade ha ka jing long kristan ka jongi ka bangi de ngidon kamban banyadon benta bat ki wei pat ki para kristan mo namar ka jing long kristan bapin ban long betang maroi kam dei ka jing long kristan ma ka jing long kristan ka jongi ka dei ka jing so jongi bat ka met ka jong blai ka met ka jong kris te ka yeng ka sem ka jongi tang namar bangi la hikai ki kun ngin long na la ka jong im kwa si un penyedai pe ki koi dei ngi ha banya so bat ka te ka met ka jong kris ha ka bangin ya san lang kum kir wing kamut ka yeng ka jong blai ka ngim dei ban ngi dei ban pin itu ya ki kun ki jongi na do bakinang ret ya ka yeng ka jong blai namar belengi ong ya ka yeng meningi ong ka holy sanctuary the safest place on earth ha ka bakadon ka jing sa te ka ban sim ning sabat pi shibun ki kin long shibun ki jing kerku ki bangin mat kan dah bangi ngi syong ha ki kijat ki jong Jisu kan ban ngi syak skor ya ki jing kai jong Jisu wat ngan shu pen kot kom ni ma pi haba pi dwai pi akren bat ublai bat haba pi puli ka tin ka jong ublai ukren ya pi Kadi kong banita ha bangin penkot ya kan ka jing kan ka jongi ka jing pencelur lan ka jing aiman si mo jong pi ya ki wei pat ki long yeng mo bakin persyang bagi kin don ni kata ka jing long ka ba kin jable bagi la bagi kin penyedi bagani ka jing long jing em kat kum kan ka juk ba menta kan kumba ka sinat preng kalabo igani ka team bat ngida ya keren adu menesh pang ka jinglong jong ka Mary ha ka bau Jisu hi loong ka Mary kala jet kata ka ba khamba te kata ka de ke badon kam yang ikum kirim pe yang kristan mengin jet ban syong hakikjat ki jong Jisu nang ta ki khot ki ngina pan kan mau mene ba kalong yeng hi ka balate halor Jisu kum mau siang kan la ban yeng yele lada kawan ke eryong lada wan uslap ubejur ma ketuka jingra bing shura podang rit the house that is built upon a rock ma but the house that's built upon sand ketuka jingra bing shura chorus nado mun shura karwai ba hadu mun taka kren kam tam habang ye kren yang team but ka don kam plat yengi ki rempe ingestan ba
ngin kendit ban riu no long sho bingin long thia thai long sho bingin chulong kum bo ong ka tien lahe bingin long kilong ing kristan ki ba lahe te kamut nginum la ban kenno ye ki wei ngi ong ba mo ki wei kim namar bun sen ngi kedo ti ye ki wei teng so ram ha bat kate thangi bakla kata di jam khat jong mom di jong no bun sen ngi si ong kate ka yeng kalong ngi kloi ban kedo ki wei nang tang ngi si ong mangi kristan ka kata di wei bas ne ba kita ik long kristan kita kim long kristan bun sen ngi kedo ye ki wei ngi so ba ngi kam im ka jing im ko ba ha Ndai habang ya kan chpang kani ka theme pat manta yo le si ka long yeng jonga ka khlamla ban attract te ki te ki wei ban long kum kai ba kan long kata ka yeng kum bala tho ka tin ka ublai te ko awat ban kot kum ta ba ai ba ngi kum ki long yang long sam ngin long ki jing shai ki ban kring ye ki wei sha uchi su kris kani ka jing rak he jongi ya kani ka Christian Home Sunday kan da long shi sha ka bor ye ki rem pe yeng kristan ki jongi but kiram pa yung kristan jongi kinong kinuksa ya ki wei pat kilong yeng Kasong kuman shibun bagin yo keren halor jong kani ka benta jong kilong yeng long sam kristan. Bat kamtam kani ka theme jong ka Christian Home Sunday mto ustam. Kalong ka ike ban yale bat ka jing long jing mo jongi. Bagin persyang kumno bangin long kita kilong yeng long sam kumba ikong banidai kudo. Bangin long ka jing shai nak benta kiwe kibapek. Te kuli shibune pastor nak benta kanika por ka pipi la ai bat kum juru nak benta ikong banida. Te niso komen shibun bangi yo bangin ya plio jumut halor ka Christian Home Sunday bat ka theme ya ka bangi yo matusnam ka baong kalong yung kristan kapa priang ya ujisu da ka donut baro ni kerman scam bakinika jia keren ka jongi kanlong ka jong amen sim nak benta ki kimi ki kpa nak benta ki khun bakin puson bat perkhat thamai ya ka rukom long jong ki long yeng long sam ki ba don ya ukris haki ki sam ka jong ki bat kham tam ki long yeng long sam kristan ki ba long ka jing shai nak benta ki wei pan ki bala ban pet changi tingi pen pau ki jisu nom ta jong phi baro ki ba pet ye kanika program ling ba ka spine network bat ngin se shemyang pat phi sai sin ha ka wei pat ka episode ti ni duai ru ba ublei unang yai krishan bore phi ba phenang la e ba phi pen job ye ki jing bat ki jing le ki ba don hakleng saudong jong ka jing im ka jongi ho ki long sam kristan ki mat ye ki jing ki ba harukom henry haba u jesus christ ulong kanong rim ha ka bangi te ye ka long sam ikar mas kam wila e bangin yeng skam ya ki leer ki ba be ya ki umsaw ki ba wan ban sho bat tangkata ka ban la ban yarap ki long sam kristan bikin la ban yeng skam shurta jing im Tiulen kun kuwi phi baro sai sien mga u Marvin Carsono ringkat bat i Reverend Wan Bokshila bat ikong banida shisha khargongor ya ai kubli phi baro ublei nam ta brom jogu